Hadin kejinya caprang jong kalumpung elakai football bela penlong daka United Democratic Party Youth Wing maulong sub circle belawan ru banishim benta kumbalai po artali kikin hun jong kishin rang bat pratali kikin hun kikin thai. Katai kalumpung kelapoi no syakabakut hadin kejinya kun final berpenha perdam takasngi hamadan yelaka hashnong lakhar. Ya katai kalumpung lawan penha perda dok samla Eugene San Lingdo uwe na kirang yelaka football bakensai ke jala badri India badai ru MLA kamau plang kum ukong san hakajing yadon lang ba Balajit Rani MDC kanongpo ba Donbok Kimden President ke UDP Riboy District kinongkit kam jong ke UDP Youth Wing maulong sub circle bat kiwei kiri rong ba. Aba pai pa chakajing kon final hakatai kasngi kilalong haki arbenta haka liang kikin thai bat chinrang bat haka jinge khun final baningkong haka liang kikin thai ka jinge lekai ka blalong hapteng ka linti jam FC persha ka maulong FC haka ba ka linti jam FC klala ban pinliam no ka maulong FC da ar gol la not apa phai shi ka jinge khun kishinrang blalong hapteng ka kro SC persha ya ka perdop FC haka ba kajing kon kalalong ka basyong shit bat kabe khai bha daka jing tibet kirang ila kai na baro arkan hon bat nadu basdang ka kelas step hadu ka kut kalamit kajing ila kai kala kun no pedang kajing khai da ar gola ar daka liang ki referee klarai ban penshut no daka tie breaker de ha kajing shoot tie breaker ba ka dong FC kalala ban pinlim no ya ka kro FC dan ri gola san bat ras ndon ya kanam lado jong katai kalumpung.
Omdei tang jaga shnong mlakhar ya kene ka dom ka than jong ka ribha district barok khoi kene ka de ka sing ka ba ar ha ka ba ila rong sha giri ka benta jong ka ribha wei kene ka santrik jong bana april jong ta usnam kene ka ski ka ba ila lek ben long kum san ya ki program se ka than jirang patar khma hang tai te la khot yang abani dan rekat tengah la kontak si nomor ba balengi kwa ban khot ye ba Eugene Lengdo belong MLA badan buram jingi nama wala ngai le ka wat bet uba ga Meghalaya kala penmi prathai naga banta jong ga jait mere khasi khara bat ya ga jala Meghalaya barakhwai ka nam ga kerten gi baro kitip dan subana manubam tip ya uba Eugene wat Prime Minister badan buram jingi Narendra Modi open bena ya ga kerteng ban ba wan ha moflang ya ga kerteng jong ba Eugene Pitep haduk katno ka kerteng ki kalong famous kalong very popular amdei tang hapo Meghalaya Henry ha ka ri India hi barakwei kapor kanam sya nga Henry ngapan pau kum wei ki para moh ngi trelang jong ani ka dong ka than ri boy hang ne naga bata ka man sim jong ji long lakloi jong i ban wan ban yugjat ban wan ban mikmat ban ekndo ban syam batpi idan laga jong ka agenda ngani tu pi kenang ba sibit pi nomor berkata kalau anda mengalah kentak lah keren si yang banganwan provided kalong ka jingkemen ka bakrau naga benta jongi kum ka parti UDP kum bangala ong mo ka bangiyo yaw nong yalam ubala don lupa ka experience iba Eugene Lengdo ibawan ban sakhi hagane ka singi bat iban sayo ru ban ay ka jingkeren le se in sayathu ya ka jingya lemti ka jongi kum u player nakano kabenta iwan bat ipoy sa kano kabenta ngisukman bakum ka parti UDP kabang yudon ya kum kini kinong yalam kibala shisha ban yalam nakabenta ki khun samla ke jungi ke badan kasap sa kum ban yudho ipi hang ne Kariboy district ke jungi kalong ka wei ke district kabala penmi sibon ki nong yelekai om tang ha ke jing yelekai football andre ha ki wei ki disiplin ru kilalong ki nong yelekai ki bami sakhamat Hagane ka Meghalaya game ka baladep Kariboy district ke jongi kalayo kadan ka balai kumba pilayo sngaw na kalyang orang ba asnong ki madan hangni ngimdan ki babiang ki jagale kai ngimdan ki babiang ngimdan ke platform ka babiang baki samla ke jongi kinyo manila kai henry da kasap ka bau ble uai ki penan kam hok e kata ni gamen scam ba kum ka dong ba ka thain nginangla bani kentiu hagalyang jong ka sport ki benta ki bapher ki bakas ubleu la ai hangi la jong ka sab amdon ubala ban khanglat yaunu woi po woi ubriu ubadan ka sab long ke ka ba ai min sim yanga kum kinong ilakai khamtam habangi yat keleng ka jela kumbong iba mene blei nga don kata kendon i ba blei nga kwa banwan ngada kalong tang dikna bana kani kathan shibenta kalong ba kinong ilaka football ha ka jala ka jongi kumala ong menes khmat baki bon ki blami na kani kathan bakam tam nakathai ni ki kendong saudong ki jaka jong ka Meghalaya hi baro ki dei ki khna nanong kendong ki blami khmat nagajela bat ki blami khmat nagri India ru ki dei khna nanong kendong tanga pen shlori lade bangan le keleng saudong kejela bangan le sakhi ki jingla kai bangan le aimen sim khamtam ni ki khna ki samla ki jongi namar ka sap ka phong ka jong ki jong ka jala ka jongi ka shong hano shi ki than nong kandong sibenta bang ong mene ngaso hun ka mensim bang i ki lakai kin thai dai ha posor shalong ndai